Ya ka jing penilai kai football Hamdan nak mentaban pensa jing kenmau yau late Dr. Jerins Im ya ka balai kerteng first Dr. Jerins Im Memorial Football Tournament lalaban penhap perdana ha ka jing ilekai jong ki arteli ki kenhun ki balwan poi hamadan ilekai jong senang umden ki ba kentup ya ka umping Thmai Sports Club persya ya ka second Sports Club. Ha kini jing ilekai lawan ban sakhi dagi pajba jong ketika thany ha ka jing don lang jong MLA ka thany uba Emerald Bonds Im nang ta UMDC ka thany uba Balajir Rani uba Match Bonds Im ubri khun prangsngi jong tiu Dr. Balabam Kawai Hedwaru Blay uba Benedict Mayong uba Tobias Singkli ubri presiden jong ka Umden Sports Club bat kiwe-kiwe giri orang ba rengkat ki bahayi ngasem jong Dr. Jerins Im. Kumban syupun kenmahon ikendiat bagi don hadu lai po art legitim ki balawan ban Yesim Benta ha kene tournament. Bat na paling jong kita gilai po art legitim ka umping nong Thmai bat ka second kala yorung sya ka final bat hak te jing kun final pan ka umping nong Thmai kala penremno ya ka second dar kol la kawai. Bat leng ba jong kita gi art legi kol ka umping nong Thmai kala long kala adu ha ka tournament da ka yo ra ru ya ka song pisa ka lai po hajar tengka rengkat ka trofi. Bat ka second Sports Club ka balwan baar kala yo ra ya ka song pisa ka baar po hajar tengka rengkat bat ka trofi. Men jungai la brief la batai yang gidi cuma ban pensa kenmau ya kerteng jong i pa hai por ibarit kum gayeng bangi persang ban penbe ya kenika football tournament ka thamri boy ke jongi kala sei sibun ki nong yalam ki reurong ba ki balan no senyang haki babun ki benta Ngimla aban klet ya ki mati ki jong i fadar sil banu sengi lengdok ubolong uwe na ki reuniam ubapau ubagatemri boy galasei bankit ya kakam ke jong ublei ya uba kajela kari bat kepertei barok kawe ka itu
kalong ke jing sorong ya ka Temri Boy parok kowe naga bentai ki mati ke bai lano senyang bat kowe ke basu tenang kamtam hangdi hapo umden area lani hapo ranjung telu kabo parar sengi ujit ya uwe na kinong song senong jong gene ka senong uban bot uban lek uban wan uban yarwai lang uban yasa mit lang tau di just feel sin lihat just feel sin ikan mau kat ke jing kraw ka stager ke jong parar sengi kiba bun ikam kiba bahaw lale banok senyang kala bende yang jing syakri beli u reunion udon ru ke bentah ki imlang ke salang ada sain perkei ban ai jingmot ia ki babun ki political leader support ke jelang ke Temri Boy kala seiru ia ki nong yalam kum mahe Dr. Didi Lapang u balalong sansin kum u menteri rangba jong ke jelang banok senyang sibun ikam ki babah apo ke Temri Boy ladangin nyongtang ya kam kita bah kita sibun kan sim itu por dengan keren kita andring gila itu mulung Rolling Stone Shadam ubala hikai ubala sinai ke jingruai ribhoi ritham gari jong alum lang di khun jong pha lingin yang akawai ke kerceng pergiu kerdan ro khamsa kini kinong yalam tiba ribhoi kala penmi kala sei bat kedang dan sibun kan sibun ka pore ngala dengan dia ipa jongiru hagi jing syakri ke berit na persang kumwei naki doktor ke banang kong aga temen ila persang ban syakri kilong din ia ikan mau ia kimat kawagan ni gadong gathan karaj nong tlu, karaj matan, karaj marumang, karaj nong beri, kiraj nong kra, nong lengdo, ki babun, ki snong, ki bidan benta, ka jingede ka bahajan badi, haki por ki badak, haki ding sekri, kalong tisya haki ding du ka bakraw, om tang ya gaying kesem, ingit skam ni ya gadong katan, ingit skam ba kani gadong katan, ka snong ka jungir, kinang penmi. Sibun kiman sim ia lalagi jong di jing kit lengkor agalong beriu man beriu betul bat kani gijing persang ban penlong ia kani ke football tournament ru kalong si benta ban persa jing ken mau keempat long ye kadang ditang ka berit ginang persang hagi for ki banwan hagi senem ki banwan ban organize ki kerja academic award ban ai kawat ke jing penselur na ka banta ki khun samla ki ba le bha agi jing pule ki ba le bha agi kam sport ki ba le bha agi kam ruai ki ba le bha agi wi sap ki ba ki dam mar banga maratin banong ba ka Temri Boy ka kani ga dong ga than ge jing ngim shamla sa din ki khun samla ki lanang ni haki babun gi liang isong sorong kumunong hikmat ba ki babun ki kun samlai dumi ki sim benta haki babun ki liam ka pelung men sim yani namar kata kum gaying gesem ginyele kat bala ban peit ban kri haki por ki bawan ban penlong ki kerja academic award ro ban pendon buram ya ki kun samla ki ki jungi haki snem ki banwan kum ka sekian bat ke umpril all the best Sifi dan sian ginang dep ban saki ya gijing lekai football world cup gijing lekai ga internet ka pen berngya kisap ki bapher ingi skam na kalyang ga jung piru pille bha hagani ga sngi bangin saki ngai ko le kerpang ru ya baro gitu ki team ki wala simbenta wala sim la poy ga final ru andre kamen sim ga spirit mo tuging simbenta jung pi kai men sim yangi batum ki rang yele kai khamtam ki hep ki barit kum wemeli
Inang don hagalinti menta ban penbit penbiang bahkan don ke grassroots training center hangni hamden. Ban penting kena bagi help kibarit kijungi nadu under 12, under 14. Mengalai keren bat ke sports department, bat ki bor ki bahalor, bakin sna ke center ke bathmai, ban create ek center ke bathmai. Marhadu menta hari boy inang don kumba pratli nyono pratli ki grassroots center ni kha. Menagaliang ke sports department ki ju aji hikai ki help kibarit. Nadu kirta ki ba hadwi kan asnem kan laisnem. Kenang bikinang kiu haji kam sports. Jadi ingin penting kenai kene bah sistem ki banwan. Bagani ke center kan yeng hagane ka madan na kamta ban yo ban ai ki hikai na ka banta ki help ki berit ki jumi bangin nang sei susu ya ki rangi lekai jong gadong bakathan kan ke tournament ka langkum si benta ban ai min sim na ka banta jong ki paro khamtam ki kimi ki pa ki bradang ni ki bradang ka ban sim ban pen sluri di kur ki siu ki jong ki ngi skam da jing don jong ga ne grassroots center ka ban hikai ki help ki berit kan long ga jing mentoy bagin long ki klur ye lekai ngi kentu om tang ye jing lekai football ya ke basketball ke athletics kiwi ki jing lekai ki bengi ngi ju pernia ban ye lekai ngi ju milen boxing kickboxing karate kerang sibun jadi kai sports ki kickbox ki riang ba na pedeng jong ki paro pinio bani sim bentah ki sap ba pher ke ba pi don ba kum juru ya ki ba bun paha bakan long ka jing pendan burong ya kene ka dong ba ka than ki jung pun samla ki ba ki jing milen ki ba sniu ki jing di pun bu ai ki wala ban ta e ka met ka phat ka kot ka khia ke jung ni i kentu ba kum ke dorbar ra ki dorbar snow ingin scam ba ki jing alam jong ki nong yalam pokarat ke jung ni mensua ki bala ju yalam na ko sa ko ki dorbar snow yem la ban klet yo sim way ni ki sim mo nursing sim lead nursing sim bala don ga benta ban yalam ya kene ka rat ke jung ter pa im jung ni ki badan ter hadu menta la ka jong ka benta ki don ban kentu ki dong girang ba snow ki bi ki dorbar snow ki sen ken thei ki sen samla ini tri rengkar na ka benta ki imlang ka salang ban kentiu ya ka bahaga miat bangin long ki nong song ki betip ble